Hi friends, I want to show you my work. Hi paralok kwa wow. Pinyo ya f ki thok kre. Iwai rukom ki kre I shai. To kamni kre I pet ki ni thok re I. Tesa I vile kwa wow. Ong ia f sniaubha yarap mar kiliang. Ivi ia vi knang. Va yo wa upoishaka thong kawa. Imut ithmui. Knang wa umi uso ki slap. Da kaba like share comment ha ki post yong I ki vi pa ki vi. Vem hoi ki adnut bishni mo paralok. Tang kamte hi kwa og, huble shibun yaf waro ki paralok para jor wa maya yonganga.